Kubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakrdob ying jongpi. Namar ka jingpen kenria akam kha yiki officer sorkar ha Southwest Khasi Hills District. Nagaliang jong ka Khasi Students Union Maukerwat Circle kalapan pau yiki jing sngokhia ka bajur halor kani bad nagaliang jong ka seng kala kerpat yiki bor badai khmi yiki ka kam bakim dei ban penken ria akam kha yiki officer namar ka wanra yiki jing do nong yu paj ba jong ka dong ka thain Shusho ka KSU kala kantoru baga jingpen kenria akam klempat kot ka samoy kadai tang ka jingkwan mentoy jongno re jongno badha ka bayadei bat ka thungkam thungjam hapo ka district nagaliang jong ka seng kala dawa baga jing thungkam kadai ban long naga lenti ka bakhoj klem ka no ka jingnyo shiliang bat ka jingle shiliang yano ru deng ki jing bat jing tenju ka bunjat ba kum ka dong ka than kamat akin Singapore bat undai ban tang kadong kathan ka jong hinrai po ka jela bat kali India hi bro koi ka mat ki jing jinja ding ba ka jingwan jong ni kham covid ka khandai te ka ka ba nak leng jong sang snow ban panpau talong ka ka bang sosi bang yu snow ha kini khandiat por ba nak leng jong ka sarkar ka thmu ban kerja kamno ya ki katu ka ni ki officer ba trai stom na kabanta konwan ra ya ka jingbit ka jingbiang jong ka ba nong song snong jong kani ka dong ka than ka jongi bat kum ka seng hi ni juyaiban ba ngimkwa ba ki officer ki ba sakri ya kani ka dong ka than ka jongi ba kinchu late no tang sistem por tem dapat la ban pendep ki kam ki jam ti bala penset haki te nakaliang jong ka seng nisno ban kentu ya ki bor kam ya chief minister jong ka sarkar Mikhalaya kontrak sangma berkumjuru ya iba rinikton lindo iba dari minister ba pet ya katanat sabumpam undi jong kasorkar jela ba in pai kmaklem ni ba in snaplem ya kani ka jinge ka ba ki ba jong kani ka dong ka than jong kini ma lada kani ka jing ya pen kli akam ya kini ki officer na kapor kanlong ka wei ka jing kta ka ba ya banjur susu te bat na kaliang jong kaseng nisngo banong ba ya mentahi kampat dai kapor ban su penkenria kumne kumtai ya ki officer ki ba ai ka jing sakri hok ya ki ba hangne po kadong kathan ko jong ni mang yu i ling ba ka jingmat ya ki jing ki bunjat ling ba kan ka khlam covid kat khandai ki babun na ki officer ki ba don hangne po kadong kathan ko jong ni ki ai kata ka jing sakri ko ba pakatam nak banta banyale persa ya kan ika klam covid ka khandai nakaliang jungi jo kaseng kum ka nakaliang kaseng ni penrem jur ya kan ika jingle ni tip mono badan kti ni tip mono ba le ya kata ndai ni penrem jur amar kum ka jing sung thu hi kalong ba tang ban ba kimla ban persobhaya no ya no ki bede ki khwan mon toy shmet kala ban mi kum ka ba kum kata ya re ba ngi i kidon ki officer ki ba trei bha we trei hok bonora namta karoi kapar namta kadong kathan ka jungi ban ai kam ai jam iki pai ba kabumut ba ki thmu e ka ban le da kumni da kum tai tang kita ki badon ka bor tingi nakaliang jungi ka sengi premjur ban ni airu ka jimaham ba lang nang ni shakhmat lada kadon ka ba kum kata ngimbar se nakaliang jungi ha ban yai ki pat kilat klenti bingin ha ban wat bnia e jing tip bing ha ruban se madan mathap madan ki ba kum kita lada kan kasya yang i bagi haban lek kumta nama kata ngibu kajing kagak juga por kajing kerpat ba kini kibor ki badai pet ki bala ban lek kata kimdei ban lek kumta bala kaju kapor ngi kajing maham balada kishim kita kilat kilim tiru bagi kum kaseng hi nginam chong thai in hab ban trei teng bagi hambale teng